Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Kahenyaw Trap Integrated Territorial Organization. Haka arpahenyaw tarik unay wing arhajar arpaway. Kalalet hapo ka Office Kam jang ka Meghalaya State Olympic Association. Daka ba kalalet ban ay daka Dorcas, Hakmat u General Secretary ka Meghalaya State Olympic Association u Chiranjib Chadri. Bandawa sendan ya u ba uday ban Hiar Shuki Mardor. Bat halor kani ki ong bakin sarai haka jengalang. Kilara ru diki plakat kat haplau ko office bandawa Hiar Shuki ya ki bar Jylla ki babat kam. Kajengtur kalong bakin dawa baki bar Jylla ki babat kam haka ni katanat yalek kai baki day ban Hiar Shuki bat day ban thung bet deki trai Jylla. Hadirin bingilak depan ai ketua Dorcas ibak bentai dor lingdok bedi sport minister entah sini lawan tur sana support office jongka Indian Olympic Association IOA kabaya dari rupakan kami kelas State Olympic Association kabaya affiliate berkai Indian Olympic Association teman tak sini ngilai Kynduh Markhmat batu Chaudhry Sanjeev Chaudhry ngilak ong yu ba kabahab ibun Hiar naka Shuki tu ong kinpet mentaka sini le don bok bakin don meeting tekin serai ke meeting gi ka ikarai ke beli sim kat kum kritik terekam jongka sport jongka mekhe jongka state jongka Meghalaya hi te ngila Kynduh ri ba John F Karsiang ibadi working president but mentan ngila ii shai ba kalkan don ka jingalang pengikermen kan wan ka jing sesok ke mobiang Iko arban tip ba minta kasi tip u ba bantai dor unwan syong lang ne makane ka meeting. Tege jingwan tur ke jongi shani kalai haglor ko nongrim ba borok haji kini ki non tribals ki babat ha kini ki action jong ka sport ki ban Hiar ane ben ban resign no mardor kat kum ka kam ka ba kilabat. Badai ngi ha ka bakut hi ngi la da bi ban rai bangin long be kumbolong ki Jylla kum ka Mizoram, Nagaland, bat Arunachal, bat ke Kerala bangin don bet ki berola jong ki ban represent nadu ki president secretary ke pos kan dai bet di trai Jylla hi kumut khasi jantia lane garo ne po ka Jylla ko jongi badai ni wan sekane ke sinjam badai lai ba ga ban rio ko jongi badai kane ko pateng ko jongi ngila ko lupa kila syong bet ki nongwei hatar peng jongi te ka jingle ko jongi kane bet ki khon ki persa ki ko pateng ko banwan Banong ay kapateng jungi le pamenta dengan naik ransyo. Kene ke jingwan tur jungi ke jingwan ai kopi. Sene bat ke jingkrada dawa ke jungi hakmat sarkar bat mat kini ki sport station kunjuru. Kenang bai kapateng ke dewan yat bet renti. Te nyela i ba menin mener langdon ki ba keno kentho bo ki ong bangi ngilong anti Indian kumnem tan rek em kamde kum kata wadu so secretary jong sport mentan rubang ong ba Oh, sentimen gitu ban perkat Henry kindal adon pe kibla bet kibla la ban wanra medal te kin ailat bat ngi dawa yang begini berkhoi gitu ki MLA ki officer gitu ban Hiar no na tu Shuki bade hadu menta kim la ban wanra medal lado ban shu compare maki bat mengiru kaseng jungi ngila wanra te ki bronze medal Henry maki kata pusnem kim phala ban achieve haya ke Jylla te hangne ngila pausai ba ngila i ba ya ke Jylla hi ba ke brih nyuk trap bat pai garo hirup ngilai ba ya ka hok menta ngimdai shu ban krong ndringin shukhne ban bangin krong kan baha bangin shukhne lada ki ong kibro bangi dai gunda bangi le bor ngin long gunda na benta ka baha gamiat ko imlang sa lang jong kapateng ko banwan amna kaliang ko jong ki ong ba kin syong kin pej kat kum ka riti trikam lada dai ban un Hiar be kat kum ka jing kran batu secretary jong ka Msoa Tanah kaliang jong working president tu yang kaju ba ingin ya keren ingin apa kata
kan nasi ai puar ba am jika jing ki le na dum ta kasih kala dei ka jing ko jika jing ki le kala stang na dum ta kasih bang stang man ra ko plakat bat kum bang la ong menen ba ka jing tor ringen tor bet anytime kan nong bisa surprise bangim sangap syu ga sarkar bedai ba sarkar kan bu di komiti kan thong gini ta en ngim si jaisa syu beri kat ba ki wala sim benta ki kena la ke na po ka hito di bon ha ki sport person kendala pai khamat khendiat sekatu ka ki ong ban yasei kita ki olympic ni kita ki olympian ma au art sao art pra bi wan ra kita ki gold medal kini kita ki tolong ki ban sui keren tak basok kan ne kin le thiet kata ka medal na yo ta sok ban ni thiet re ban wan ra hina koi ka state kam dek basok kena jungi ki bla le chabar Jylla ki kumno ki la lap hi but lada ka koi ki Jylla kila ban sei kum ka mericom but ki khlo Jylla telada ki ni ki khun ka bri nyok tra ki achek bat ki penari lai lat kambut kam dan jing era ngi ngin wan ra be ha no ka leng no ki kam ye ki kam lan met tengi kan turu na ka sarkar pa ka dei ban be tengkaru ye ki ni ki be sim bentah ko sport ki bam ya hap opo ka national olympic kumi ki toru ki la dei ban be tengkar man shu abek bedi ka pisa ka jong ka sport ko bon beri ni kat pun ki bangi yo jing tep tak ko sosok information ni la ki ba lagi popolat ka wai ka action ga